Te nga kyrpad ki paidbah lada ki ïohi kane ka video ba kin sngewbha ban ïarap lem, ban sngewsynei lem kaba dawai jong kane hynmen. Da nga peit ïa kita ki khun hynmen ruh, ani nga jaw mat. Da nga peit ïa kita hynmen ruh nga shu jaw mat. Namar ba ngam don pisa ban phah sumar ha i mei ruh ba duk, ita i lok ruh ba duk. Te nga kyrpad ki paidbah ba kin buh jingduwai lem na ka bynta kane hynmen. Wat la ngi ki briew ngim lah shuh ban pynkhiah, hynrei U Blei baroh ki long kiba lah. Te nga kyrpad ba kin buh jingduwai kyrpang na ka bynta kane hynmen bad ba kin sngewsynei lem ban ïarap bai dawai ei mynta jait katba ki lah. Kat phi long pisa sa katno mynta? Mynta nga don tang 50 tyngka. Paralok, ha kaba nyngkong sngewbha ban ai nguh ïa U Blei ha kaba sa shisien pat u la pynsham ïa phi bad kumjuh ruh ngi paidbah iwei pa iwei. Te ngi ngeit bun na pdeng jong phi phi la dep ïohi ïa katu ka video kaba ngi pynlait ha kine ki sngi. Da shisha ngi pang nud ban ïohi ïa ki riewkynthei Khasi ki jong ngi, kiba shem shitom, kiba shem jynjar, kiba len lade ïa la ki jong ki jingim, ban pynlait im ïa la ki jong ki hynmen. Bad kane ka dei ruh ka sien kaba ar ïa ine i kong. Bad ka long shisha kaba ngim lah ban mutdur, ngim lah ban poi pyrkhat, bad khamtam mynnin lei ine i kong i la ïathuh ba hynmen jong i i la khlad, hynrei i la im pat bad peit hi ma phi, sngap hi ma phi paidbah. Bad ine i kong i ïathuh ruh ba i don por tang shi taïew, hynrei i la don ki briew kiba mut ban ai pulit hi ruh ïa i, katkum ka jingïathuh ka jong i. Te peit, sakhi ma phi paidbah, na dong sha dong phin sa ïohsngew lut ïa kita kiei kiei baroh kiba jia ïa ka jingim ka jong i. Te sngewbha ïa buh jingduwai kyrpang lem na bynta kane ka ïing ka sem, khamtam na bynta ine i kong bad khamtam na bynta itu iba thiah pang ruh khnang ba kin ïoh noh ïa ka jingkoit jingkhiah. Bad da shisha ine i kong i la ïathuh hi ruh ba na ka liang ka jong i la pyntip sha ki bahaïing hasem mynnin ba i hynmen jong i la khlad noh, tang ba peit sakhi ma phi paidbah. Khublei shibun. Te kong, ha kaba nyngkong sngewbha ai nguh ïa U Blei uba la pynïashem ïa ngi ïa phi kum kane ka por. Te ngin dap sha ka jingsngewkmen kaba khraw, ba kumba phi thrang ba ki briew kin buh jingduwai lane ki briew ki lah ban wan peit wan jngoh lem khnang phin ïoh mynsiem, da shisha ka la urlong hooid. Kat kaba ngi thmu, kat kaba ngi pyrshang, kin ym lah ban long thik ba thik. Namar ki briew bapli ki ïa duk ki jynjar ha la ka bylla ha la ka sngi. Hynrei sngewbha ban ai nguh wat hapdeng ka jingbym ithuh ka jong ki ïa phi ïa hynmen jong phi, hynrei don pat kiba la pynlut por ban leit peit ban leit jngoh lem ïa phi hangne hapoh Civil Hospital Shillong. Te kong, ki briew baroh kiba la peit ïa katu ka video ka jong phi kim lah shah khlem da jaw ki ummat. Bad ki ong hi ruh ba kum ka mynsiem ka jong phi ñiar ban shem. Kaei kaba U Blei u thmu, kaei kaba U Blei u plan, ki briew ngim lah ban tip, hynrei kaei kaei kaba U Blei u leh ka dei kaba bha na ka bha tam. Te kong, te to sa shu ïathuh phi ïa ngi, i la long kumno tu i hynmen jong phi? Naduh ba, naduh ka sngi ba wan peit phi. Itu janmiet i la thep hapoh ICU, pynrung hapoh ICU, te haduh mynta ruh khlem tip briew, dang long kumjuh. Te ki doktor ki ïalap ong da shipang ïa? Ki doktor ki ong ba ka la trei ka TB la slem te, ki ong mynta te la sniew la bam lut shapoh, ki ong mynta ki. Nga sngewsih tang ba nga la sngewkmen hi ka mynsiem namar ba ki briew ki la wan peit ïa nga, ki la wan buh jingduwai, ki la wan ai mynsiem ïa nga te. Wat la ita i hynmen i don hapdeng jingshitom bajur ruh, ka mynsiem jong nga ka la kmen te. Namar ba ka bai dawai ruh ki para mynsiem ki la wan ïarap lem wan ai lem, te nga la kham sngewkmen hi. Namar ba ita i hynmen i don hapdeng ka jingpang ruh, nga la ïoh tang ka bai dawai te ba ki la ïarap ki paidbah. Te nga sngew ban ai khublei kito ki paidbah kiba peit, kiba buh jingduwai na bynta i hynmen, kito kiba la wan peit wan ïarap lem ïa nga shane shapoh Civil. Te nga ai khublei kyrpang kito ha kyrteng U Trai Jisu ba thiang tam, kin ïoh ka met phad bakhuid bakhiah. Bad ba U Blei hi un pyndap pynbiang ki jingdonkam jong ki baroh ba kin nang lah biang ban sam, ban ai ka kti kadiang ka mon jong ki sha kiba duk ba long kum nga te. Ai khublei kyrteng Trai. Te kawei kaba shon bha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi hadien ba ngi la dep pynlait ïa katu ka video ka long ba namar ngim ong, ngim kynnoh ïano ïano, hynrei ban shem kum ka mynsiem ka jong phi, kata ka jingïeit shipara, kata ka jinglen lade ha kine ki sngi ñiar bha. Te ki paidbah bun bha ki la kylli ïa nga, lada phi leit ban ïakynduh ïa itu i kong, kylli seh kawei ka jingkylli ba kaei kaba pynlong ïa itu i kong ban don ïa ka mynsiem kaba kit khia, kaba kit khlieh haduh kane kane, kaei tharai kong? Em, ha ka jingsngew jong nga te namar ba kata kawei hynmen ba heh ruh nga la duh, sa tang kane hynmen. Kata kawei hynmen ba heh ruh ka ïoh pang kumne hi, la pang slem shi snem tam i ka sa khlad noh. Te mynta pang biang sa kane hynmen ruh ym don jingkyrmen. Te haba ki i mei i pa i ta i lok jong ine i phone pat wan ïa nga namar nga sah Shillong, nga bylla shane leit. Te nga ïalam da ki khun sha shnong, nga leit peit ita hynmen, nga leit Saitjaiñ. Da nga poi shatei pat de nga peit ita hynmen ha jingthiah ruh. Nga shu jaw mat, nga shu ïam, nga ong ba balei mo katne katne ta ka jingpang ïa hynmen. Te ruh phi khlem ïathuh, phi khlem phone, nga ong kumta kein ïa i mei. Te nga don pisa tang 3000. Te ïa lade shane sha jaka ba nga sah shane Shillong ruh khaw ym don shuh. Te kata pisa ruh ba nga mut ban thied khaw, ban thied jhur ïa ki khun kein haduh ban da kut bnai, namar nga lep kynta rep bnai te mo. Te nga ong ba ngan rah noh ïa i, nang suk ba ngan duh thied khaw kine ki khun mat sah shuh shane bad hynmen, sha ïing hynmen. Te ngan leit rah sha i sha hospital te da long kumno kumno ruh la ïoh ban pynpoi sha hospital te ka mynsiem la suk, hynrei ban shu buh sah ha ïing te pang nud em lada dia ba i hynmen jong nga i khlad bym ïoh ban sumar ei te mo. Ta ka daw nga wanrah noh i shane. Te nga ong ban ïa kaba ngan duh ïa ka hynmen te ïoh lehse da la poi jaka sumar ka hynmen kan koit biang te mo. Te ïa uta u khaw ba ngan thied te ngan sa thied hadien ruh nga ong ta kein, da la bha hynmen la koit hynmen ki khun mat sah shatei te nga dang ong kumta kein, nga dang pynap. Katne phi long riew kynthei hynrei kata ka jingkit khlieh ka jong phi ka long sha kaba ai mynsiem ïa kiwei. Kumba bit kein. Balei? Da peit ki briew hangne ruh ki ong ba balei kong phi sngewsih kumno ma. Shu shaniah beit ha ka bor Trai kein, ngi ki briew te ngim lah leh ei ei, shu hun kat ka jingpynïaid jong u. Wat sngewsih kong, da bam da dih mo, ki ong ta kein baroh para ba ïa sah hangne. Ba nga sngewsih mynta te ba nga im don jingkyrmen shatei hynmen. Ha? Da nga peit im don jingkyrmen te da nga peit. Ta ka daw nga sngewsih ba nga jaw mat. Da nga leit peit ïa i. Shu jaw mat. Sa ki khun ruh ba dang rit. Ban sa ka jingduk, ban sa ka jingpang. Kumba da peit ïa i mynta me don jingkyrmen shuh? Em don jingkyrmen shuh. Mynnin janmiet te ngi la mut ba ka la khlad te. Namar ka la ym don sim shuh, ym tu la janap shiteng kynta ei ym tu. Tang ba hadien pat de i ban sim biang ke. Ka mut mynnin lei la mut la khlad mynnin. Te nga la phone kein ïa i mei, ïa tu u lok, ïa ki bahaïing ruh nga la pyntip kein. Tang ba hadien pat de nga la pyntip biang ba i la wan sim te mo. Ba mynnin shiphang i la khlad. La im biang ba hadien. La im biang. Wan mynsiem biang. Ai nguh ïa U Blei mo kong mo. Nai ïam, nai sngewsih, ngi tip ka mynsiem jong phi ka pait, ka mynsiem ka jong phi ka lung. Nalor iwei hynmen phi la duh. Mynta phi ong ine iwei ruh ym don jingkyrmen. Ym don jingkyrmen. Kata hynmen ba nga duh mynshuwa ruh mynta nga dang sah ram ruh phi hajar ngam ïoh ruh ban siew. To Trai ruh la phone ïa nga u ong ba un ai pulit ke. Phi pynshim dawai phi mynshuwa ruh ma, pynshim ram ma, pynshim dawai ke. Te u Trai mynta pat de ba la dap shi snem te ba nga khlem ïoh siew em. Te u la phone ïa nga u ong ai por shi taïew kein. Da ym ai por shi taïew da ym pynpoi kata pisa te u ong ban ai pulit kein. Tang ba ngam leh leh ei re ba ngam ong nga da long kaba long ruh. Ba ngam lah hi ban siew te mo. Te nga ong kein ïa i ong nga ïai ap mo. Nga ruh ba shu bylla ban sngi kumne. Ki khun ruh nga la don san ngut. Te ban siew shisien siew pat de ngam ïoh kein, ngan siew kumtu 1000, 2000 kat kaba nga ïoh ei, nga shu ong kumta kein ïa i. Tang ba ngan siew kein, ym dei ba ngam siew, nga ong kumta kein. 15,000 te nga la siew. Ngeit ba U Blei un leh kiei kiei ba phylla ma kong. Hooid papa. Ta kata hi. Te kong ngi ruh ngim kwah re ban bun ïa, ngim kwah re ban bun ktien. Te ngi shu ïathuh ïa phi ka jingwan ka jong ngi hangne ka dei namar phi ruh phi khot ai khublei sha ki paidbah. La ka long i barit ruh ngin hap ban ai khublei, la ka long ba heh ruh namar kam shong eh tang lada ïoh bun ngin ai khublei, hynrei jingai barit ruh ka long ka jingkhublei. Bad ki paidbah sngewbha buh jingrwai kyrpang lem ïa hynmen jong ine i kong khnang ban ïoh noh ka jingkoit hangne hapoh Civil Hospital. Mynnin lei mo phi ong don jingkyrmen shuh, la khlad shiphang. Hadien wan mynsiem biang, wan jingim biang, sngewbha ban ainguh ïa kita ki kam phylla ki jong U Blei, phi ong mo ne kong. Phi ong la 1 kynta mynnin la khlad. La 1 kynta mynnin. Te hadien 1 kynta ka mut ba i sa im biang. Te ainguh ïa U Blei te kiei kiei baroh. Te kong nai sngewsih nai ïam re. Te ka jingwan ka jong ngi hangne kum ka dak hi hadien ba ngi la dep pynlait ïa katu ka video. Ki don ki paidbah kiba isynei, ki don ki paidbah kiba la noh synñiang kat kaba la ïa sha ngi. Te ngi don ban wan ai ïa phi kata. Te shim kane mo. Ïa phi ruh Bah, khublei paidbah ki la ïasngew lem, ïa ai noh synñiang lem. Te nga ai khublei ïa ki kyrteng Jisu Khrist ba kin nang ïoh ka met pat ba khuid ba khiah, kin nang biang ki kamai kajih jong ki. Tang kita. To khublei shibun, kane baroh ka dei ka jingïeit jong ki paidbah. Te ngeit ban ym kut tang kane, ngeit lehse ki paidbah ki dang don shuh shuh. Lehse ki ban wan peit, ki ban wan jubor ne ki ba lah ban leh kano kano ba ba tam. Te ainguh ïa U Blei ïa kiei kiei baroh. Te phi nai sngewsih, nai ju ïam re, nai tu jingkyrmen mo. Ngeit ba U Blei un leh kam phylla. Kumba U Blei un leh kam phylla mynnin. Ngeit ba U Blei un leh kam phylla kane ka jingim jong i ban ïoh noh jingkoit. Nai tu jingkyrmen mo. Nang wat ju sngewsih, wat ju ïam shuh re. To khublei shibun.